Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Uba Tito Star Welkhan Ubade Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council habakren chikinong thok hubor mentakasngi ula ong baki pat ba kilakren halor ka jingdon jongkita ki high level bat ka jing khai tu yu dowyong Henry katba nakaliang joka sorkar pan layo I bakalaken taj yakini ki jing sha kenno bat ong bakam don satya kum kata Uba titos ulaong baleng bakirin san social media, layo I baki seng bahalang kilayo ban kem bat yo ru iki kerteng jong kibriyo. Nakaliang jong uba titos, ulaong baka anhi kadai ban shimti bat bom day bandon kanu kajing tuklar, nakitu ki babat yakaan. Ulaong bakum bakalong menta kajing kayido yung kadang long bian hapo kajela. Bat na kaliang ka sorkar, kadai ban shim kia halor ka nekakam, namar kadai ka jingdu ka bakraw ya ka jinglum khajana, jong ka jela bat jong ka council. Uba titos ulaong ru ba ka jing toket kam dai ban sa tang ha ka jing token. Namar bun sin layo I ba ki jing token, kishu sa kumtu hakipor baladem, bat om juyo I satya ya ka kaipon. Bat ulaong ba kanu ka kenhun token, kabasha thong ban token, kadai ban penmi perthei, ya ka kaipon, bat dai ru ban penchitom, ya ki badon kti haki kambean. Pi baru kata ki pai ba la ekran ni mo ba kadon kata ka high level ba kadon kata ka jingya khai tu duyong tinre nakaliang ka sokar pat nya I lang ba ki statement ngalong ba ki ong ba kamdon mo tinre hadin ba ngai I lang ba ki social media ba ki ni ki seng halang kila yo ban kem ba kila yo ru wa ki kerteng jung ki brio tengah so ba ka anyi ka de ban shimti hang ni bagom de ban don kanuno ka jing interfere wat naka liang jong kibri babat ya ka ai tengah so ba ka anyi ka de ban shimti naman ba kom balong menta ka jing khai du yong kadang long bi ai hapo ka setiap ka jongi adu menta tengah ta daw nga so ba naka liang ka sorkar kam de ban shimkia lo ka ni kam de ban shimkia lo ka bat nga so ba ka de ru sisya ka jingdu ka bakraw ya ka revenue jong ka state ba kum joru ya ka revenue jong I ka council kit da kanuno ka agency ru kabyang tangba kajing toket kamdei ban susah tang kajing toket kan namar ba kibun kajing toket ki bala mi hakini ki khandiat sngi khandiat snam bala dep ten reng MGE pat ka report ten reng ka konstan ka long ba kanuno ka agency ka ba shim ya ka jing toket kadai ban da penmi parthe ya ka report bat da deiru ban pensitom ya kita ki badon kiti ha kata kajing lebe